Kawei ka khynnah samla kaba kyrteng ka Isabel. Ka don 17 snem ka rta, ka dei kaba dang pule. Ha ka por ba ka ïoh shuti, ka la leit ïakynduh bad u samla jong ka uba kyrteng u Felix. Ha kata ka jingïakynduh ka jong ki, Felix u la khot ïa ka ba kin ïa leit party kaban long mynta ka miet. Isabel ka la kwah ban leit sha kata ka party, ka la phah ïa u ban phone noh ïa ka ba kin ïa leit. U para jong ka uba kyrteng u Victor u la kwah ban tip shaphang kata ka jingïalang ka jong ki. Ka Isabel ka la ïathuh ïa u bad ka la ong ïa u ba um dei ban ïathuh ïa ka kmie ka jong ki. U la kylli ka balei. Ka la ong ïa u ba kam kwah hi ban tip ka kmie ka jong ki. Ynda ka kmie ka jong ka ka la tip ïa kata ka jingïalang ka jong ka, ka la kylli ka shaphang uta u samla jong ka bad ka la phah ïa ka ban ïalam noh ïa u sha ïing. Ka Isabel ka la kyntait ïa kata, kam kwah ban ïalam. Ka la ai daw ba uta u samla jong ka um kwah ban wan. Ha ka janmiet ka la pynkhreh ban leit noh sha kata ka party. Ka la ong ïa u para jong ka ba um dei ban ïathuh ïa ki kmie ki kpa ka jong ki. Victor u la kular ïa kata ba um ïathuh ïa ki kmie ki kpa ka jong ki. Katba ki kmie ki kpa ka jong u ryngkat bad ki bahaïing hasem ki dang ïa dih sha, u la wan hangta. Ki la kylli u shano ka hynmen ka jong u. U la ong ïa ki ba ka dang thiah. Hangta ki la kren shaphang uta u samla jong ka Isabel. Ka Isabel ka la ïaid nadien jong ka ïing ka jong ki, ka la ïaid suki suki ïoh yn ïohsngew ki kmie ki kpa ka jong ka. Ynda ka la ïakynduh bad u samla jong ka, Felix u la ïalam ïa ka ba kin thied ice cream. Hadien kata ki la ïashongkai ha kawei ka jaka. Ha kata ka jaka ba ki ïashongkai, ka Isabel ka la aiti noh ïa ka jinglong sotti ka jong ka ha u Felix. Hadien kata u la leit ong noh ïa ka sha ka ïing ka jong ka. U para jong ka u dang ap ïa ka. Ynda ka la wan, u la kylli ka kumno kata ka jingleit ïakynduh ka jong ka. Ka Isabel kam kwah ban ïathuh ïa u, ka la phah ïa u ba un leit noh sha ka kamra lajong. Hadien katto katne sngi, ka Isabel bad ki bahaïing hasem ka jong ka ki la ïakynduh bad u Felix ha kawei ka beach. Ha kata ka beach ki la ïa jngi lehkmen ha ka um duriaw kaba don ha kata ka beach. Ha ka sngi kha jong ka Isabel, ki bahaïing hasem ka jong ka ki khmih lynti ba yn sa wan u Felix, namar ba ka Isabel ka khlem phah wan ïa u. Ka la lehkmen ïa kata ka sngi kha ka jong ka tang bad ki bahaïing hasem ka jong ka. Ynda la sdang biang ka skul ka jong ki, ka Isabel ka la lum ka la lang ïa ki tiar ki tar ka jong ka ba kan leit noh sha skul. Ha kata ka sngi ki kmie ki kpa ka jong ka ki la leit ban ong ïa ka. Katba ki dang don ha lynti, ka la ïakynduh bad u Felix. Ka khlem kren ïa u, ka la peit ïa u tang da ki khmat. Namar ba ka shu ïalang bad u tang katto katne por ba ka shu kwah ban pyndonkam ïa u. Ha kata ka sngi ba ka leit, ka khlem wan sha skul, ka la leit sak ha kawei ka hotel. Ha kata ka hotel ka la ïakynduh bad uwei u briew ba kyrteng u George. U dei u briew ba la tymmen, uba don palat ïa ka 60 snem ka rta. Hangta u George u la kylli ka kaei kaba ka kwah ban die. Ka la pan na u tang ka um. U la ai ka ïa kata ka um bad u la kylli ka ïa ka kyrteng ka jong ka bad ïa ka rta ka jong ka. Ka Isabel ka khlem ïathuh ïa u ïa ka kyrteng ka jong ka bad ka la buhrieh ïa ka rta ka jong ka. Ka la ong ïa u ba ka don 20 snem ka rta. George u la sngewtynnat ïa kata ba ka dang samla. Ha kata ka por u la sdang ban ïaleh kam awria bad ka. Hadien kata, hashwa ba kan leit, u la ong ïa ka ba u kwah biang ban ïakynduh bad ka. Ka la ong ïa u ba u la don ïa ka nambar phone ka jong ka, sa phone ba kan sa wan. Ka la leit bad ka la shim ïa ka pisa kaba ka ïoh na kata ka kam awria ka jong ka. Ynda ka la poi ha ïing, ka Mona ka dang hikai thoh ïa u Victor. Ka la leit bad ka la buh ïa kata ka pisa ka jong ka. Ynda la leit ka Mona, Victor u la sangeh ban thoh kot. U la lehkai game. Ka Isabel ka la rung sha ka kamra ka jong ka, ka la sdang ban peit ïa ka video lyngba kawei ka website. Ha ka sngi ba bud, ynda ka la wan na skul, katba ka dang shong ha kawei ka jaka, uwei pat u briew u la text message ïa ka, u la phah wan ïa ka ba un siew ïa ka 300 euro. Katba ka dang text message hangta, la wan kawei ka paralok ka jong ka, kaba kyrteng ka Clary. Ka Clary ka la khot ïa ka ba kin ïa leit bam ha kawei ka dukan. Uwei para klas jong ka uba kyrteng u Alex u ju itynnad ïa ka Isabel. U ïohi ka ba ka dom. U la kylli na ka Clary kaei kaba jia ïa ka. Ka Clary ka khlem kren ïa u. Hadien ba ki la dep ban bam, ka Isabel ka la wan sha ïing. Ka la shim ïa ki jaiñ ka jong ka. Ka ka kmie ka jong ka ka la kylli ïa ka shano kan leit. Ka la ïathuh ïa ka ba kan leit sha ïing jong ka Clary ba kan leit ban pyndep ïa ki homework ka jong ka. Bad ka la ong ruh ba kan sa wan slem. Ki kmie ki kpa ka jong ka ki la ngeit ïa kata ba kim tip shano kan leit. Ha kawei ka dukan ka Isabel ka la kylliang ïa ki jaiñ ka jong ka bad ka la leit sha kawei pat ka hotel. Ha kata hotel ka la ïakynduh bad uwei pat u briew u dei u businessman. Uta u briew u la kylli ïa ka ïa ka rta ka jong ka, ïa uta ruh ka la buhrieh ïa ka rta ka jong ka. Hangta ka la ïaleh kam awria biang bad uta u briew. Hadien kata ynda ka la shim ïa kata ka pisa ka ïohi ba u ai duna. Hangta ka la ong ïa u, balei u ai tang kata haba ki la ïa pynbeit ym dei tang kata. U la maham ïa ka lada kam ngeit tang kata ka jingsiew ka jong u, un sa ïathuh noh ïa ka kmie ka jong ka. Ki la sbet ha kata ka por, ka la tieng bad ka la leit noh. Ynda ka la poi ha ïing katba ka dang sum, i pa nah jong ka i la wan, u la ïohi ïa ka ba ka dang sum. U la khang ïa ka jingkhang bad u la leit ban kylli ïa ka tnga ka jong u, balei ka Isabel ba ka dang shu dep sum ka la sum biang. Ka la ong ïa u kata ka dei ka kamram jong ki kynthei. Ynda ka la dep ban sum, ka kmie ka jong ka ka la khot ïa ka ba kin ïaleh peit film sha cinema. Ka Isabel ka la phah ïa ka ba kan khot da u Victor ba ka sngewthait. Ka kmie ka jong ka ka la ïathuh ba um don ha ïing ba u leit sah sha ïing jong ki paralok ka jong u. Ha kata ka miet ki la leit peit film. Ha kata ka cinema ka la ïohi ïa u George ba u ïa ïeng ryngkat bad kawei ka kynthei. Ynda ki la leit ka la rung noh shapoh kata ka cinema. Hadien katto katne por katba ka dang shong hapoh kata ka cinema, u George u la text message ïa ka. U la phah ïa ka ba kin ïakynduh noh lashai ha kata ka hotel ba ki ju ïakynduh. Ha ka sngi ba bud ka Isabel ka la leit biang sha kata ka hotel ban ïakynduh bad u George. Ka kham kloi ban wan haba phah ma u namar ka jingleh sbun ka jong u ïa ka. Ynda ka la poi ha ïing, u para jong ka u la kylli ïa ka, ka dang ïakynduh ne em bad u Felix. Ka la ong ïa u ba ka khlem ïakynduh shuh bad u namar ba u la sah sha jngai. Bad ka la kylli ïa u, dei ne em ba ïathuh ka kmie ka jong ngi ba phi la don samla. U la ong ïa ka, ngam don ba ngam long kum ma phi. Ha kawei pat ka sngi ka Isabel ka la ïakynduh biang bad u George ha kata ka hotel. Katba ki dang ïashong dih, ka la kylli ïa u, dei ne em ka tnga ka jong phi kaba leit peit film bad phi ha cinema. U la ïathuh ïa ka, ka dei ka khun ka jong u. La slem u khlem ïashong shuh bad ki namar ba u ïamai bad ka tnga ka jong u. La bun snem ki khlem ïashong shuh. Hadien ba ka Isabel ka la dep ban ïathiah bad u, ka la ïohi ïa u ba um khie shuh na jingthiah. Isabel ha kata ka por ka la tieng bad ka la pynkhih ïa u bad ka la leit ban shim ïa ka dawai ban pyndih ïa u. Ynda ka la ïohi ïa u ba um khie shuh, ha kata ka por ka la sngewthuh ba u la ïap. Ka la ïeh noh ïa kata ka dawai bad ka la phet noh na kata ka ïing. Ka kmie ka jong ka ka ïohi ba mih snam ka jyllang mat ka jong ka, ka la kylli ïa ka kaei kaba jia. Isabel ka la ïathuh ïa ka jingkyllon ka jong ka. Hadien katto katne sngi ki pulit ki la tohkit ïa ka Sylvie. Ki la pyni ïa ka da ki dur jong ka Isabel bad ki la kylli ïa ka dei ne em kita ki dur ka dei jong ka khun ka jong ka. Haba ka ïohi kita ki dur ka la ong, hooid ka dei ka khun ka jong ka. Kita ki pulit ki la ïathuh ïa ka, ka khun ka jong ka ka dei ka thei dih met. Ka Sylvie ka la sniew phylla ïa kata, kam lah ban ngeit ïa kata ka jingong ka jong ki. Ynda kita ki pulit ki la ïathuh ïa ka halor ka jingïap jong u George, ki ong ïa ka ba ki dang hap ban tohkit ïa ka Isabel. Wat la da ka dang hap hapoh ka minor case, ka jingtohkit ki dang hap ban tohkit ïa ka. Ka Sylvie haba ka ïohsngew ïa kata ka la pynpyrkhat ïa ka halor kata ka jingleh ka khun ka jong ka. Ha kata ka sngi kita ki pulit ki la leit ban kynra ha ka kamra jong ka Isabel. Ki la lap ïa ka pos pisa jong ka Isabel. Ki la sngewthuh ka dei shisha ka khun ka jong ka, ka dei ka thei dih met. Ynda ka Isabel ka la poi ha ïing, ka Sylvie ka dang ïashong bad u Victor. Ka la phah ïa u Victor ba un leit noh ba ka donkam ban ïakren bad ka Isabel. Ka la ïathuh ïa ka ba dang shu wan ki pulit, kaei ka jingleh ka jong phi bad balei uta u briew u ïap. Namar ba ka Isabel kam jubab, ka la sniew bitar hangta, ka la thap bad ka la shoh ïa ka. Ka Isabel ha kata ka por ka la ïam bad ka la sniewsih. Ka kmie ka jong ka ka la isynei bad ka la pan map na ka. Ka Isabel ha kata ka por ka la ïathuh ïa ka kmie ka jong ka ïa kata ka jingleh ka jong ka ïa ki kam awria. Bad ka la kular kan ym leh shuh nangne shakhmat. Hadien kata u Patrick u la kylli ka kumno ka Isabel ka ïathuh ïa phi. Ka la ong ïa u ba ka khlem ïathuh ei ei bad ka la ïathuh ïa u ki pulit kin sa tohkit ïa ka. Ha ka sngi ba bud ka pulit Carola ka la tohkit ïa ka Isabel halor kata ka kam awria ka jong ka. Ka Isabel ka la ïathuh ïa ka, ha ka por ba nga dang wan na skul ryngkat bad kawei ka paralok ka jong nga, uwei u briew ba wan tyrwa ïa nga da ka pisa. Ha kata ka por nga la kyntait ïa kata ka jingtyrwa ka jong u, ynda u la ai nga da ka nambar phone ka jong u. La mih ka jingpyrkhat ka jong nga da kumwei. Nga la phone ïa u bad nga la sdang ïa kata ka kam bad uta u briew. Kata ka pulit ka la kylli ka kumno, phi dang kwah ne em ban bteng ïa kata ka jait kam? Ka la ong ïa ka, ngam tip ba nga la ju mlien. Ka la kylli pat ïa ka halor ka jingïap jong u George. Ka la ong ïa ka, ngam tip balei u ïap, tang ba nga ïohi ba u ju dih ïa ka dawai ba u don jingpang. Shuh shuh ka la kylli, hadien ba u la ïap, dang slem ne em phi neh ha kata ka ïing? Ka la ong ïa ka, hamar ba nga ïohi ba u ïap, nga la tieng bad nga la leit noh sha ïing. Bad ka la kylli, dei ne em ba phi ju shim pisa na u? Ka la ong, hooid, nga shim katkum ka jingïakular ka jong ngi. Ynda ka Isabel ka la wan, ka kmie ka jong ka ka la ïathuh ïa ka ba ka dang shu wan na hospital, ki doktor ki la ai jingbud ïa nga, ka donkam ïa phi ba phin ïa kynduh bad u doktor therapy. Ka Isabel ka la kyntait kata, ka la ong ïa ka ba kam kwah ban leit. U kpa jong ka u la ong, kata ka dei kaba donkam ïa phi, phi hap hi ban leit. Ka la kylli ki kumno pat ka pisa ka jong ka. Ka kmie ka jong ka ka ong, ïa ka pisa ka jong phi ka bha ïa ngi ba ngin donate noh ïa ka sha ka jaka ba ri khonswet kumba ju donate ki briew. Ka Isabel ka la sngewbha bitar, ka la leit noh. Ha ka sngi ba bud ki la leit ban ïakynduh bad uta u doktor therapy. Uta u doktor u la ïakren bad ki shaphang ka pyrkhat ka pyrthai, khnang ba ka Isabel kan don noh ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka ba kan lah noh ban kylla bamut, ba kan lait noh ban leh ïa kita ki kam awria. Hadien katto katne sngi ka Isabel ka la leit ban trei ha ïing jong u Peter ba ka ap ïa ki khun ka jong u, ba ma u bad ka tnga ka jong u ki dang leit trei. Ynda ki la wan na ka jingtrei ka jong ki, ki la siew ïa ka bai jingtrei ka jong ka. U Peter ha kata ka miet u la mut ban leit on ïa ka sha ïing. Ka tnga ka jong u namar ba kam shaniah ïa ka Isabel ba ka ju long ka thei dih met, kumta ka la ong ïa u Peter ba yn leit on noh ma ka ïa ka Isabel. Ka Isabel ka la kylli ka, dei ne em ba phim shaniah ïa nga, phim shah ïa u tnga jong phi ba un leit on ma u ïa nga? Ka la ong ïa ka, ym dei kumta, nga shaniah hi ïa phi. Ynda ka la poi ïing, i pa nah jong ka u la kylli ka kumno ka kam ka jong ka ka ïaid. Ka Isabel ka la ïathuh ïa u ba ka la ïoh 60 euro ba ka ap khun ïa ki khun jong u Peter. Bad ka la kylli u da ka sur kaba jem, dei ne em ba phi ap ïa nga bad kaei kaba don ha phi ba phi pynlong ïa nga ba ngan rkhie? U la sngewtynnat ïa kata, katba ki dang ïakren hangta, la wan ka kmie ka jong ka. Ka kmie ka jong ka da ki khmat bitar ka la bieit ïa ki. Isabel haba ka ïohi kata ka la leit noh sha ka kamra ka jong ka. Patrick ha kata ka por u la tieng ïa ka tnga ka jong u, u la leit bad u la pan map na ka. Ka la ong ïa u, mynta nga don ha ka jingkhuslai haba nga ïohi ba ka Isabel ka la bieit ïa phi bad ka isih ïa nga. Hangta ka la leit bad ka la kren ïa ka Isabel, ïoh kan bakla bad i pa nah jong ka. Ka Isabel ka la ong ïa ka, wat ym kheiñ tang ïa nga ba nga long ka thei noti, ma phi ruh kumjuh bad u Peter. Ka kmie ka jong ka ka la thap ïa ka bad ka la ong ïa ka, nga kum ka kmie nga dei ban khuslai na ka bynta ka jong phi bad nga dei ban pynbieit ïa kiei kiei baroh. Ka Isabel ka la ong ïa ka, nga tip ba phim shaniah ïa nga. Ka kmie ka jong ka ka la pyrkhat bad ka la leit noh. Hadien katto katne sngi ka Isabel ka la leit ban ïakynduh biang bad u doktor therapy. Ka la ïathuh ïa u shaphang u George. Ka la ong ïa u ba u George u dei u briew uba bha, nga sngewtynnat ïa u. Ha ka sien ba khatduh ba nga ïaid bad u, nga la sngewsih ba u la khlad. Naduh kata ka sngi ngam kwah shuh ban leh kum ïa kata ka kam, namar ba nga la sngewthuh ka dei ka kam kaba jakhlia. Hadien kata ka la ïakynduh bad ka Clary, ka ïohi ka ba ka ïam sngewsih namar ba ka la ïalait bad u samla jong ka. Ka la ong ïa ka ba kam dei ban khuslai, ym dei tang ma ka kaba ïakynduh kum kata ka jingsngewsih. Bad ka la khot ïa ka ba kin ïaleit party noh ha ka party jong u Ben, hangta ba kin ïoh ban ïakynduh bad u Ethany. Ha kata ka miet ki la leit sha kata ka party. Ka Isabel ka la ïakynduh bad u Alex. Ka la pdiang ïa u ba u ju tyrwa ïa ka la slem. Alex u la kylli ka long ne em ba un doh ïa ka. Ka Isabel ka la shah ïa u. Hadien katto katne sngi pat ka la ïakynduh bad u. Ka la khot ïa u ba kin ïaleit noh sha ka ïing ka jong ka. Naduh kata ka sngi ka la ïashong ïasah bad u da ka jingïamynjur lang ki kmie ki kpa ka jong ka. Hadien katto katne sngi pat ka Isabel ka la pan ïalait bad u. U Alex u la sniew phylla ïa kata, u la kylli ka balei na ka daw aïu. Ka la ong ïa u, ym don ei ei ba ngam don jingïeit ïa phi. Ha kata ka por la wan u Victor. Victor u la khot ïa u Alex ba kin leit ïaleh game. Ka la phah ïa u ba un leit noh ban ïaleh game bad u para jong ka. Ynda ka Isabel ka ïohi ba u Alex um don shuh, ka la kylli ïa u para jong ka kumno u Alex u ong. U la ïathuh ïa ka ba u khlem ïathuh ei ei. U ong ba un sa leit noh ba um kwah ban leh game. Ynda ka Isabel ka la thep biang ïa ka SIM card ka jong ka ha ka phone, ka la ïohi shibun ki message kiba wan na ki customer ka jong ka bad ïa ka message na ka tnga jong u George. Ka la leit ba ka la phah ïa ka ban wan ïakynduh bad ka. Ka Isabel ha kata ka por ka la leit ban ïakynduh bad ka ha kata ka hotel ba ka ju ïakynduh bad u George. Ka Alice ka la ong ïa ka, nga la lap ïa ka number phone ka jong phi na ka kot ka jong u ba nga kwah ban ïakynduh bad phi ba nga ïohi ba ma phi kaba ïaid khatduh bad u hashwa ka jingïap ka jong u. Isabel ka la pan map ïa ka. Ka la ong ïa ka, kam dei ka jingbakla ka jong phi ka jingïap ka jong u, namar ba u ju don jingpang. Bad ka la kylli ka ïa ka rta ba shisha ka jong ka. Ka Isabel ka la ïathuh ba ka don 17 snem ka rta. Alice ka la ong, ma nga ruh nga ïakynduh bad u ha ka rta ka jong nga 17 snem. Ha ka por ba nga dang ïashong bad u, u ju ïaid kynthei bad kawei pat. Ha ka jingsdang nga dap da ka jingsngewsih. Ha kaba khatduh nga dap da ka jingdiew. Shuh shuh ka la kylli, dei ne em ha ka kamra 695 ba phi ju ïathiah bad u? Dei ne em ka dor ka jong phi 300 euro? Bad ka la khot ïa ka ba kin ïaleit noh sha kata ka kamra. Ynda ki la poi ha kata ka kamra, ka la buh ïa kata ka pisa. Bad ka la ong ïa ka, kane ka dei ka kamra nga kwah ban ïohi. Bad ka la khot ïa ka Isabel ban ïathiah ryngkat bad ka ha kata ka jingthiah da ka jingïeit bad ka jingïaburom markylliang. Khlem don ka jingisih iwei ïa iwei. Ynda ka Isabel ka la kyndit da ka jingthiah, ka ïohi ïa ka ba kam don shuh. Kane ka film ka la kut noh hangne paralok. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.